Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Ka Grace Institution Bangalore, ka college pule nursing kaba bha tam na ka bynta ki khynnah ka Meghalaya, ka la plie ïa ka admission mynta. Ha? Balei ïoh? Literai, literai ïoh. Apa ni kertas ni? कागज़ उगज़ कहाँ है? हाँ? क्या है वो? हाँ? कहाँ से आया तुम लोग? हाँ? कहाँ से आया? बदरपुर। लेबर कहाँ है? हाँ? लेबर कहाँ है? लेबर? हाँ। लेबर, हम लोग लेबर है। लेबर लाइसेंस कहाँ है? लेबर लाइसेंस है? नहीं, हाँ? वो लेबर कार्ड? हाँ। दिखाइए। नहीं, नहीं क्या? मेरा पास तो नहीं है labour card. Ka seng Hynñiewtrep Integrated Territorial Organization ka la ïoh bat hynñiew ngut ki bar jylla kiba wan na ki thaiñ Silchar jong ka jylla Assam, kiba mut ban wan bylla ha kane ka jylla, hynrei kim don pat ïa ka labour license. Ha kane ka video kaba ka seng HITO ka la phah sha ka Batesi TV, kine ki bar jylla ki la jubab sha ki nongïalam jong kane ka seng ba ki mut ban leit bylla tih dewïong sha Nongjri, hynrei ha ka jingïakren phone jong ki nongïalam ka HITO bad u trai uba phah wan ïa ki, u la kam ba ki dei ki nongbylla shna ïing. कोयला का काम। कोयला का काम सब में तो? कोयला का काम नोंगजरी में? अभी मतलब कोयला शुरू हो गया उधर में? हम लोग नया जा रहा है। अभी मतलब कटिंग चल रहा है, मतलब कटिंग हम लोग काम कर रहे हैं, तो कोयला निकलेगा। सब निकल? Long na ei, long phi wan kit na ei na? Wan Laitkor. Na ei Laitkor na? Ka spy to. अभी तुम कहाँ जाएगा? मैं उधर कहाँ अभी, कहाँ तुम जाएगा? नहीं, आसाम से आने का टाइम, मेघालय आने का टाइम में ऐसा फोटो उठाना है। हाँ। अभी आज जैसा उठाया ना, आज भी तो ऐसा उठाया। हाँ, कितना बार तुम इधर में, तुम बोला तुम आज जाता, मतलब तुम कभी गया उधर में? नहीं, उधर नहीं गया। उधर नहीं गया। नहीं, उधर नहीं गया तो उधर इधर पहले है। हाँ? उधर पहले आया। पास है, उधर का बात उधर में, उधर का पहले है, पहले। गेट में तो ऐसा फोटो उठाया है। उमकियांग। उमकियांग। उमकियांग गेट में। हाँ। क्या बोलता है वो लोग उधर? वो लोग तो वो देखे नहीं, खाली वो। पैसा देता? हाँ, पूछा कि नहीं वो लोग? नहीं, वो लोग पूछता है। तो तुम लोग क्या बोला? हम लोग बोला, शिलोंग जाएगा। शिलोंग जाएगा। क्या काम करने के लिए? हाँ, काम करने के लिए। तो वो लोग, मतलब ऐसा ही लोग हो गया? हाँ, हो गया। उमकियांग पुलिस स्टेशन में? वो अभी तो वो इनफील्ड में? हाँ। लातासारा? लातासारा। वो जो चेक पॉइंट, वो जो सब नॉन ट्राइबल को चेक करता? हाँ, गाड़ी चेक करता है। वही में चेक करता है। उधर में ऐसा बोला? ऐसा। हम ऐसा तो देखा कि नहीं, नहीं, आप लोग ऐसा फोटो उठाया ना, ऐसा तो हर दिन हम लोग को ऐसा उठाता है, हम लोग तो आता जाता है ना। ऐसा हम लोग का डॉक्यूमेंट रख के ऐसा फोटो उठाता है। ऐसा कार्ड लगा है, लाइन में रहता है, फोटो रख के देता है। Mynta ka sngi na ka liang jong ka seng HITO Central Body, ryngkat ka jingïadon lang jong ka Upper Shillong Unit, ngi la ïoh ban bat biang ïa kine ki mynder kiba mih na shatai sha thaiñ Silchar, kaba ïaid lyngba na ka Umkiang check post, kaba dei ka Latachara outpost, mo, katu. Ha kaba kine ki dkhar ki la rung na katei ka jaka bad kine ki police kiba don hangtu ki shu kylli ïa ki ba ki mut leit shaei. Bad kine ki dkhar ruh ki jubab tang shisien jubab ba ki ong ban leit sha Shillong. Mar mar hangta ki la pyllait noh ïa kine ki mynder bad ki la poi shaduh shane sha Upper Shillong sha Sanmer. Bad na ka liang jong ki dkhot jong ka seng HITO ngi la ïoh ban bat ïa kine haduh hynñiew ngut ki dkhar. Bad hadien ba ngi la kylli ïa ki, ki ong ba ki mut ban leit shatai sha Nongjri. Hadien kata ngi la kylli bniah ïa u malik ba dei trai ba phah ïa ki ban wan shane ba u dei u Khasi hi. Te hadien ba ngi kylli ïa uta u Khasi ruh u ong hana ba dei ma u hi ba phah ïa ki ban wan sha kane. Te ngi kyrpad ïa ki para Khasi jong ngi kiba dei ki malik kiba don ki kam ki jam ba sngewbha wat nym ïa wanrah da ki dkhar. Lada phi wanrah ïa ki dkhar phi dei ban pynbiang la ki kot ki sla, namar ba ka jingtrei shitom jong ki seng bhalang bapher bapher hapoh Meghalaya phi la ju tip, phi la ju ïohi hi ba na ka por sha ka por ngi shait beh, ngi shait kem shait bat hi ïa ki mynder ki bym biang ki kot ki sla. Te nga kyntu sa shisien pat ba wat nym mlien shuh ban wanrah ïa kine ki dkhar, hynrei lada phi kwah ban phah trei ha kino kino ki jaka ba phi trei, phi dei ban phah ban wad da ki Khasi ki para doh para khynnah jong ngi. Hadien ba ngi kylli jingkylli ïa kine ki dkhar, kine ki dkhar ki ong ba ki mut ban leit tih dewïong shatei sha thaiñ Nongjri kaba dei ha khap jong ka Shahlang bad ka Nongjri.